eu maunong rem bante ke Bakchi Partha Sarathi Hospital. Shong Jingelang Menteri Rang Baka Assam Himanta Biswa Sarma bagi Menteri Sorkar bani keren halor ka longkaman jong ka jingsle hakati ke jela. Let uat ki dekhot jong ka Nehu Workers Union ha ulat ke jela bat ki pan jingirap bo khmi ya ki jing e ka ba ki kendu. Ringkat baka partai borok away kari India ka rakhe ki International Yoga Day minta kasengi daki program ki ba per balapan kre hakaleng kari. Ki khubor ki bapnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi nin ka sngi ula poi ha Bengaluru ba ula lejngo ya ka Indian Institute of Science IISC Modi ula pleru ek Brain Research Center bat ka super computing facility bat ula lejburu e maunong rem bante ka Bakchi Partha Sarathi Hospital Kamhadian Menteri Rang Badu ula play perdaya ke Durmot jong Dr. B.R. Ambedkar ha Bangalore University ha ka Palau jong ka Dr. B.R. Ambedkar School of Economics University. Dei ha kate ka school ba Modi u ai shakari shispa san potli ki Industrial Training Institute ITI ye ki balapan kiu ka darmenta kum ki technology hubs lane ki jaka ai ji kai ban pintibet ha ka tre ka ta kat kum ki jing start ka juk mentang. Menteri Rang Baka Assam Himanta Biswa Sarma maintenen ka sngi ula shong jinglam ki Menteri Sarkar jong lingba ka video conference banyakren halor ka longka man jong ka jingshlei ha ka jela Assam. Menteri Rang Ba ula patha ya baro ki Deputy Commissioner bakin kitkhia banyele kat bala ban penbiang ye ki lanat shlei Ula patha ki bakin penbiang ye ki jingpam ki badan kam na ka bata ki khilong ki basa ha ki yengdara bala penbiang da Sarkar berkunjuru ha baro ki jaka bala shakta da ka jingshlei Ula ong baka Sarkar ka persyang ban poi ki marbam di ki lingsun kat ha babiang ka jaka. Ha Assam palat sa puar lak ngut ki briu ha lai politely ki district kila syak ta jur da ka jingshlei menta ka kenti. Iway point pran riu lak ngut ki lanat shlei ki sa ha ki ying dara ba shipor bala penbiang da ka Sarkar. Ki kenhuan sipai ringkat beki syakri jang ka kenhuan NDRF bat SDRF ki trei klem sange banai jing arab ki briu ki badan hapdeng ka jing saja na ka jing tap ka hagi shnong ki jongki ko ba kala penjulor shibon ki jing tei beki jing don jing em ki bakan thukru ki surok bat ya ki jing kieng Kiri khot jong ka Nehu Workers Union maintenen ka sngi kala le ekendo e ulat ka jela Meghalaya ha ka jaka sa jong ha ka ba kila let ut ya la ki jong ki jing e bat kerpat ban yo ya la ka jong ka hong President jong ka te ka kanhon ubat Napoleon S Maupnyang uong ba ki nong tre ka Nehu ki bayo dor sngi kila let ban ut bat pan jing rap na ulat bon khmi lem ya ka jing e ka ba ki kendo kum ki nong tre casual bat kila kerpat bo unya rap lem ban pen scam no e ka kam ka jong ki namar ba kila syakri ha Nehu menta lapalat ship house nem Nalor kata ka Nehu Workers Union kalapan pauru ikajing sngokia halor ka rukam liya jong ki bor ba halor ka Nehu Shillong Batura Campus kabaki ong baki liya tomet nong tre casual lakan no baki bor ba halor ki petpo ba bat ki liya ya ki kumba ki de ki mrao nakaliang jong President ulai tho bo ulat ula ai ka jing pentikna bo unsa khmi ya ka jing e jong ki bat kan sadon ka jing e kendo biang ya ulat rengkat ba ka Nehu banya perkhat halor ka te ka kam Menteri Rang Baka Manipur UN Biren Singh maintenen ka sngi ula ai buskit ka song pisa pralak tingka sya ka kanhon pulet jong ka Thobal District ka bala job ka jing khanra ya ka jaka pan mi e ujing di buat heroin brown sugar ha moijing mina bazar dangshen Menteri Rang Ba ula ai ru nyau lak tingka ya ka kanhon pulet ha Tengnopal District ka bala yo kurup ya ki jing di pen buat ki babunjan ki ba shongdor kumba shispa arpunyo krur tingka Kani ko kubor kawan shpinak All India Radio Shillong. Ringkat berkapartai baro kawai kari India kalapan krek ban rakhe International Yoga Day menta kasngi. Kijing pen krek ki kentop iki program ki baharu kom ha kaleng kari. Menteri Khana Katanat Ayush Udaya Shankar Mishra Dayalu ule tho ha kinong pathai kubor jang All India Radio ba un pnyat ya ka kilan met yoga ha baro ki jaka paunam umen barim ka bakantop ru ha ki jaka ki badan ki pung
Menteri kena upapet ya katanat ki kampun roy na kabanta ki reulom bat kiwi kirit pat ujon barya bat menteri ka koi ka kya jong ka sarkar Meghalaya u James Speaker sangma kinya shimenta ha ka International Yoga Day ka bapra hanehu Shillong. Bantai ke India ka basngan ya ka cyber ka di ka benta ka balong kongsan bha menteri ki kampo yang ka sarkar India Amit Shah. Utai menteri sarkar minin ka sngi ula banjur halor ka tei ka phang baulo ong ba hakani ka juk ka bamenta ke India ka dan kam ban long shngan ha ka jingpanan kam cyber khnang ba ka ri kan kiyo shaprang habaro kiliang. Haka por ba ai jingkren ha National Conference halor ka Cyber Safety and National Security ka balalong ha New Delhi. Amit Shah ula ong ba ka India kala jam shaprang habaro kiliang bar ka jingpanan kam ya ka jing sat mai kala nang kiyo haman la ki jing tre. Wala kata ong ba ngi deben long ki ba husyar namar ba lada ampanti kenai ka jing shngan ha ka ba penan kam ya ka internet kan ye ka jing klan ba ka ri ka don kala ban long pun ban ka jing ye ka ba krautam na ka banta ka ri India ha kala wai. The Meghalaya Assembly Committee on Empowerment of Women MACEW kapantip baka sarkar jilla kala shimi karai ban penyo jingira pisa shaka long yeng long sem jongki armor ki hebret ki bala syak penyap dusman ha kupala jong ha kamit jong kalai putri ujemang. Kasong konor jong ka MACEW kong ambrin lingdo iong ba kila yo jing tip ba katanat social welfare kadang tre shat ban penyo ya kate kapisa na kabenta ka longyeng ka bala ma ya kate ka jing shirkai ka bakraw. Ikong ambrin lingdo ilo ongru ba ka committee ka sngo kya shibun halor kate ka kambaman ba di ong bamenta ka por ka dawa bagi pulit ka MSWC MSC PCR kidi ban shong perkat ban ya kren banyak halor ka jing sha thombor ha ki ying kisem bat ban kirkhya ya ka jing ujor jong ka te ka long kumi ka bla mat ya ka jing thang ka bakraw. Da ki spangut ki samla ki ba angnut ban yo rungkam shipai menen ka sngi ki lami pat ba ki surok jong ka sor Shillong da ka ba pertajam ngi kwa ya ka hok ban penrem ya ka jing penmena ka sarkar India ya ka agnipat recruitment policy na ka banta ki shipai jong kari ki samla jong ka jilla ki la yat pat ba ban dawa penlong kloy kat bala e ka common entrance examination CEE but ka army recruitment rally kat kum ka jing sngo jong ki la pen pau ba ka rukom pentri kam tour of duty TOD ha ka ba anthum kam ha ki kinhon shipai tang sausnem kan penduk mensim shiboni ki samla ki badan ka jing angnut ban yo e ka kam ka baskem ha ka kinhon shipai. President jong ka East Khasi Hills United Democratic Party ubadairu Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ubatitos Khan uong baha ka jingpen kre e ka jingjit nong bikima thamai shaka yeng darbar thau an jong ka Meghalaya ka UDP East Khasi Hills District kala don yiki kiteng jong ki kitong ki banya khun habaro ki constituency jong ka ni ka district. Uong bon sa pha ki te ki kiteng shaka committee ka ban sa shim ya ka rai ka bakhadu. Haka bay day baka Mawson Ram constituency uba khanyu ong baka shong haka block kanu tali ki kiteng ka monban pha shaka election committee ka ban sa shimpat ya ka rai ka bakhadu. Khatar hajar news pa praphui ngot ki breu ki langat thamai oknyang jingpang corona ha ki benta ki ba pher jong ka India menen ka sngi. Katanat ka bakmi ka kot ka kya ka pentip baki don prahajar sunspa lai phun nyong ngot ki breu ki bala lat nyok nyang jingpang menen ka sngi. Ka jingyo jingkot jingki brio ho bakhen ki lumlang kalong kandai phra point riu iwe na ka shispa ha ka wei ka khubor ha Meghalaya amshim ladan ba kempang thamai menen ka sngi ba ki active cases sakani ka jilla ki don live khundai ngot saungut ki brio ki lalat nyok nyang jingpang corona menen ka sngi ha Meghalaya ki balio jingkot na ka covid tar haru menta ki long khandai pu ar hajar ar spa saf hui ngot ba ka jinga brio na ka klam covid ha Meghalaya ka long Shihajar sanspa khandai pusangun tat haduk mentang. Kat tu gani ka khubor kalakun bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong. Sengob haban apat menta seka program ka banbot.